Ka High Court of Meghalaya ka sining kong kala kintho baka jing khapngiah baka jing dheng kali hanong ba Shillong kala nang jur kat nang mi ki sngi kala wanra ka jing sajai ki Katba. Haba shimishare ka PIL bla ujor du Philip Crowbox shati halo ka jing khapngiah ka nong ba Shillong ka kashari ki arngut ki nong pishar Chief Justice Sanjeev Banerjee bu Justice W Dingdo ula pentip baka kashari kala yop diang ya ka kaipot bla IT da ka Sorkar. Man pentip iki lynti baka Sorkar kala shim ni ki bandang pentrekam na ka pentaban pynkylluid ya ka sor Shillong. Haka hukum la penmi ka kashri kala kentho bawat la ka Sorkar kala kam bakla shim iki sen jam man pynkylluid ya ka Sorkar Henry Katba ka jing shisha ka jing khapngiah baka jing dheng kali kala nangjur arsha penban. Ka kashri kala kentho ba banwan Shillong na goti ling ba ka surok goti Shillong highway kala long kum karangai kinsha namar ka jingjur ka jing dheng kali. Kala kentho ru ba ki por long tray ba ka por shwa ban stang ban wai school lay ka jingyat ki kali ka sakut bets bang klem ki nama ka jingjur palet ka dheng kali. Kala kentho ru ba wat la don ka jingdon ki kali kala nang kieu kat nang mi ki sngi henry ka surok bat ki jaka penyeng kali ki ne sa kumju bat kala ong ba kumba long mentale I kumba kane ka jing e kan ne slam namar kam don ka nu kalat ki lynti ban weng ye kane ka jing dheng kali. Nakaliang unong ujor ye kane ka PIL lo pentip ba wat la ka Sorkar jala kala put turoi ba kanang ka mangtingka ban wanra da kita ki boss ban kit iki kena school henry ka Sorkar kamla ban pentikna hadu katnu ban kan shngan iki kena school ka ba penlong ru iki kimi ki pa jung ki ban sngo khonyo ban pha iki school takini ki boss nakaliang ka jing ujor ne pejngor ulai jingmut ek Sorkar ba kinnet ban jurep ya man ba kowei ka school ban ekran phaliu jingmut ba ki kimi ki pa ki kena school ban pentikna ba kan long ka ba shngan iki khon ki ti jong ki ban pendon kam takani ka boss. Habayde baka jingetu ka Sorkar baka Sorkar klawan ra do mobile application haka hukum ka bala penmi da ka sinchong bishar bala dep ka hukum kala kadau baka mat bakong san hi kade ban hadu kannu ki driver bat ki helper jong kini ki boss ki la ban pentikna baki khena school ken shngan lada pendon kam takani ka boss. Ka hukum kala kadau bala da pentre kam da ki boss na ka benta ban let on le shaw school kan penduna shiboni ka jing khapngiah ba dheng kali hanong ba lada tang mar shiteng na ki kimi ki pa ki pendon kam da ka boss. Ka Sorkar kala pentip ru ban kaliang jongka kala batha iki nong tray jongka ban pendon kam da ki boss ban wanra kerpang na ka benta ki nong tray office hinray na kaliang ki nong tray kim shim la jubab AA lakin pendon kam ne em lada ka Sorkar ka wanra yakini ki boss. Shushu kala ka hukum kala kadau ba ka Sorkar kala IT ka kaipot ha ka bayday ba ka jingpentrek ya ka Shillong Western Bypass ka ba kmi lynti ban sedang hau benai nailar mentau snem ha ka ba ka Sorkar kala pentip ba ka surok onshna ka ba khamhe khanang ban pendunai ka jingrung ki kali shanong ba Shillong hinray ka kashari kala kentho ba ka project kadang tang hasun. Shushu ka hukum kala kadau baka kaipot na ki expert na IIM Shillong bat ka kashari kala kadau baka Sorkar kan wat ikilat ki lynti ban pentre kam ya kani ka jing ai jing mut. Shushu ka kashari kala batha ba kan IT shushu ya ka kaipot ha ka bayday baka kashari kan sa shimpi shalbiang ha ka arpulai trik nailar arhajar arpulai.